Shubor nakaslem jong unongsan Hima. Ka kinhon yele kai jong ka Nongbri Brothers Football Club na Southwest Cathy Hills kalala ban Pynliem no ya ka Benris Sports Club na Ribhoy District na Laikol la Iway hagilumpung yele kai Mawlangwir Football Invitation Tournament arajar arpulai arfusaw hamadan Royal Lingdo Stadium Mawlangwir Southwest Cathy Hills. Yakini ki goal jong ka Nongbri Brothers layo ban tap the upol blessing haga minute ka basaw pu Henreo Christopher Pataw ha ka minute ka ba Henreo pu nyo padu Joseph blessing haga minute ka ba prapulai jong ka kelame kadba ya ka shikol jong ka Benris Sports Club layo ban tap the wansuk lempoy ha ka minute ka ba khatlai jong ka kelas stamp Bajaga nam man of the match hagani ka snila yo radu Joseph Blessing urang yele kai jong ka Nongbri Brothers FC. Nakaliang ka Mawlangwir Sports Club kala pentibru baga jingele kai ka ban boot kan long haga khat pratrik unaiwing ka badai ka snisa jan hapadeng ka Kli Mauli Football Club na Nongston Persha ya ka Langsning Football Club na Shillong.